Ha ki kindiat sngi jong ka wei ka shnong. Ha ka wei ka step. Ha ki lenti shnong. Ki kena ki lecha skul. Ling ba ki surok ba pum pum. Kat ba ki nong rapat ki pu lingka. Ha ka benta ba kampaji jong ka shnong. Ka don ka ying riem. Ka bala tip kum ka ying sa jong ka wei ka SP madam. Kani ka SP kadang sujoin nriu banai menshua. Ka kerteng jong ka long ka nazia khan. Ka badang lai pusnam ka arta. Bad ka pau khmat ha ka district. Namar ka trehok halaka kam. Ka SP madam. Ka pong ya ka uniform ka badon buram. Ka juya snok kti ringkat bad ki pajba. Ka sngap ya ki jing jong ki. Bad ka penbej marmar. Henry. Ka ne ka jing tu khana. Kam sedang da ka kam sniu lan ne ka no ka kes. Ka sedang ha uwe u kena u badang kat sau snam ka arta. U ba kerteng u aron. U aron ude u kena u balong u kun swet. U pule ha ka kelas ka papra. U sa ringkat bat ka mei iej u pa iej. Hadien ba u ladu ya ka kemi u kupa ha ka jingja aksiden. U pa iej u yait ringkat u dingdu ha kti. Kat ba ki khmat jong ka mei iej. Kim dayo i bhasyo kiladum. Bat u aron u trei bela hadien ba u lawan na skul. Teng u ra ikiso ba u rap bandi hayau. U penkut nala bat u trei bela hakilingka ban yok bam ban yok dawai bat kot pule. Kinong shong shnong ki sosin ya u. Henry omdon bala ban penkela ya kajing jong u. U aron ulong u ba jar u ba start ha kajing kren. Ha ka wei kasngi habak SP Nazia ka lejure paskul. Kalayo iya u. Umdon slipar haki kejat jong u. Umdon ka uniform ka babha. Henry haki kemat jong u. Kadon ka jingshai ka bapernai. Kanong hikai. Kalaya tu ba u aron ude u kena u bastatam. Henry ulong u beduk. Kanazia kalakeli ya u haka subject history, maths, bat ka science. Ula jubab da ka jing sngu scam bat ka jingshai. Bat kanazia kelas tenat bahaya u. Kanazia kelayo i ya ka jingmud ba jiliu bat ka jingshai ka ba kampat jio i yano ro. Kalarai ba kan shim ka jing ba kli ya ka jing pule jong u. Kala shim ya ka jing ba kli ya ka by school, by court, bat by uniform jong u. Bat kane ka kubor kala sapriang haki pajba. U aron ula kelalong u kena u ba itu bah ya ka SP madam. Bat ka jing ade jong ki kelanang klan. U aron bunsin uju lej saying jong ka SP. Ban lej raksha ne yarap yikikam. Kanazia kelas dang iej bat sautenat ya ka jing lek basbun jong u. Kalayo i ya ka jing shlur ha u. Kabakam klan. Ban ya ki officer. Namar ulong u bastat. Ha ka wei ka miet baslap. Kanazia bat u aron. Kila ya keren sapang ka jing tieng. Ka jing bat ka jing bom shisha jong ki beriu bamenta. Kabakadeu syakalawe ke bansawan. Hadien kata ki runar latmu ban lute. Kilawan rung hapo snong. U aron ulayo i yaki. Ula pentip ya Kanazia. Ban pelat ya kinong shong snong. Ha ka jing ya kun. U aron ula syaksiat ha ka kejat. Kanazia kelara dalade ya u sya hospital. Bat kelasa hangta. Kelaap baru simit. Kabala penkendet ya baro kinong shong snong. Kajing jongka. Kadap da kajing siang marway. Kanazia kalong ka kun swet kabalasan ha kajing syak sumar ha ana tashram. Kabala job ya kijing Bat kelalong ka SP officer. U aron ula pendap ya kajing teli ya ka mensim jongka. Da kajing shania bat kajing shisha. U aron ula tibriu. Udon ha hospital. Bat haba ula ki na jing tia. Ka kemat ke baningkong ulayo i ya Kanazia. Ha hospital ki doktor kila ong ba u aron ula koj. Henry umpat la banyaj. Kajing syakren hakipat nang song telah sapriang. Henry Kanazia kam senguper. Tang banyarap ya kajing jong u aron. Hadin katu kat benai. U aron ula kamsan bat kamstat. Kanazia kelahika ya u. Omtang ban pule haskul. Henry ban tepru ya ki an. Ka imlang saklang bat kajing longhok. Lingba kajing hikai jong Kanazia. Kajing kren siar ki parasnong. Kelanang bun. Henry Kanazia kam sengu
ha press conference kanazia kelapan kendir jabaro da kebapen bana bakanya tok syungkurim bat uaron hadin ba uladap kat prasnem katkum ka an ladon shibun ke cingkeli kipaj ba Henry omdon kanu ke cing yalam bakala ha kene ke cing penapaj ba jong kanazia kelapan kendir ja ke imlang salang ke media baper bat ke sorkar kilas dang ke cing toket ha ke cing toket lalap ba omdon ke jing lek bor la nekam bakla Henry don tang ke jing burom bat ke jing menjur kapor kelayat uaron uladap kat prasnem bat ke sorkar kala ai jing menjur daki kendon kle tok syungkurim da kalenti ke bakhuj klem jing lek kemen Henry da ka basyu register kanazia bat uaron kim pat dei silok Henry ka dei tang ke jing tek jongki bat ka jing tok ke baskem kan long hadin ba uaron undaladap arpu arsnem ke arta uaron bat kanazia kila ya trailang kila IT ya ka jing em jongki ban syakri hakikam pat ba da ka ba kila peli bun ki education center haki jela baper kanazia kala phai biang syakakam bat uaron ula pendep ya ka jing pule jong u kinong snong ki baju keren ya ki menshwa menta kila burom ya ki kum kada ka jing slur bat ka jing kela hadin ba uaron uladap arpu arsem ke arta kanazia bat uaron kila ya tok penskem bat kila long shikurim kane kadai ka jing tu khana jong ka kentai ka balai posnem ha ka jing long marwe jong ka sha ka jing kermen bat ukhna ubadap ha ka jing shakabor bat ka jing ke badang duna ha ka arta bat ka kerdan ka ba udon klem jing tieng ula pendap ha ka jing pule jong u da ka jing kershan ka ba sngutu jing mut lada episode na sungu like share comment bat subscribe ya ka channel